Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ki pulit ka Jalupara Police Outpost kila lej ban shimtino yagamet jong wei Rangbah ubala batat jubor yala ka jong jing im hau telai Phasi. Kani kala jaha ka step perngap sengi baar jong katayo ka khatwei terik urisau arajar arfuar. Hakaba layatu bagi Nongshong Shnong kila lap bo wei Rangbah brio ulas Sdien Phasi da ka jan tamokle na ka tenat Nongkseh hapok ka Khlaw niap jong ka Shnong Nongkseh dong madan ka ba markapot bat ka Shnong lomova. Nakamet jong uni Rangbah lalap kat tu gani gikot receipt bat ka wallet na ka pla patulun jong u. Amla setia bantip kai ka daw ka bala penlong yo uni Rangbah ban poi sedo uput bau hab ban sim yala ka jong ka jing im. Hadu bepelai ya kani ka kubor ki pulit kidang le ya ka badon kam ha ka bala penkit ya ka met sha Shnong Civil Hospital ban le ya ka postmortem. Sampai